Hakipor hendai mensyua ki rutemen jangi ki jusngo tenat pha panya thu khana tang syapang ki ei ke balong haga mariang lagalong na ki lom ki wa lagalong na ki deng ki set lagalong na ki jing thau bat ki ei baro ki rutemen ki juya thu halaki khon ki kdi da ki khana tang wat lakim dei ki khana ke baja shisha hakne kapur thai kumbaki thu henrei na kata ka khana ka baki ki thu lagalong na kino ki khana tang kisot pat ia ke jing snang ka baya ha pat ka baya dai pat ka rukom long ha ka jing jong ka long briu man ka sngi te menta hang ne ru nga kwa banya thu shphang ka wei ka khana tang ka si pat ka bakirteng ka ngat bat ka yo hendai ba menshwa la ang men badang lung ka perthai bat ka mariang ladon arngut sipara ki ba ka kirteng jongki ka long ka wei ka ngat bat ka wei ka yo Kine loong bagi dei ki khon jong ulei shilong. Baro arngot habai ki la sama bha ki long ki thei bha briu. Bat la nam da ka purthai ka mariang baro chapang ka jing bha briu jong ki. Ka spa ka hajar ka emsuk emsan jong ki kanang pen pen phu pen phieng ya ka shalang mat bha ku par jong ki. Kumta ki yat ki yang ki lek kai lek yat rengkat baro sipara Baki Yakub yasam ru kumju kanam ka buram bakadur ka akor jongki kelapar keleng ka rilum kasi jantia kayo kalong ka bakhamsan khamrang ba habakalayo isua ya ka sngi bat ya ubanai henrei ka kham ngomeng ka khoi min sim ngorem lada kamla banle ya ka no ka bakathmu banle kalalong ka bakham kap bat kham shlei kdien klem perkhan Kam jurit bat kam jutengkai we bakalamon ka keren nele prak ka balik keje Henry ka poikin sha bat kasam ka ngat pat kalong ka mar khongpong ya kayo ka mensim jongka ka jam ka hun bat ka bapasyang kum ka tlieng ka khmut ka khmat jongka ka i jam nut jai bat ka phu samkhi remun kum utiu dengai badang shiloi hapo ka kam Kasmat kasting berkayarap lem ya lakahan men bantrai ya kani katai laki kam kijam. Hakawai kesngi senrai ke barang bha kediar bat ke pengan bha ke beneng bala banyu i saudong ya kitrai beri perthai kayau kalayawer ya kangat ban lekai shalor ulum shilong kumtai kila yai keleng shene shatai haduk bakin dapoi top halor ulum haba kidang kemi nangta saudong kari kasi Kila yoi ya ki lomba ki them ki wa duit ki wa he ki lengkha ki risai ki ba jerngam bertem bat ki ba itenat labiang bat haba ki phai syapang arsut jongkari kila yoi ya ka rithor bayar jongkari khar ka thi ngai imat kumba kam dan ga jing sedang bat ka jing kut shu kane ka jing yoi ba itenat kala shu jingmut ya ki ne baro arngut sipara hadu bakila kwa ban let jengok kai ki jaga puta ki ki ba pernai klek bat ki ba palang ha ka jing thaba jong ka sngi ki badan ha ki badan bat ki ber ki pengende mensim ya ka yo khamtam bakalong ka bru ka baklau bat laong baka para ru ka ngat kala ya let kai syata ha ka banengkong ka ngat kam syamlatre namar baka syepting ba jengai than Henry ka yo ka ben ka sin yala ka para baka long ka ba khawput kum ka rabet bat ka barit bor rit mensim kum ka siar to la kren kop ka yo la ma phane manga banya mare penpoi kloi syadu syati MP kong la ong ka ngan la da phikwa tengin ya let langken namar ngimtip ya kalenti ka senkin ka ba kumno bat ka ba jengai artan ka yo kala kem ktien bat ka la ong tongin syua ka la bat ngin lek tuit kat bapoi kloi ka ngat pat haba kala yoi baka yo kala sngo sarong than kala klet no yala ka jingrit mensim baro bat kala ong lada pidakop kata-kata tito te baro arngut kila ya kala artli kiwa ha kata kapor ka ngat kala wat lenti na besuk bat kala tuit hen lehen na ki jaka ki bajam hadu bakan dapoi syashilat Henry la ka lentia jongka ka khamsek kala long penban ka ba khongdong mongdong ka ba kelan bat ka ba jengai enda kala poi hasilat kala pek ka khmi ya ka henmen shano ru kam yo i kumta kala sngo lengo sibon bat kala shepting yo aja ai halenti kala yakun yala de shashatok
บัดกะละเล็ดชะดุดวารานางตากะพายดินเบียงบัดกะเล็ดวาดยากะเยากะเนกะจิงคนละเดจงกะเงินกะละลองกะบะอิตนัดหดุกะตากะตาบัดกิกจัดสงีกะละสงอตนัดบันเล็กกายชะกาบัดกิชาดกิสงอภาหากากะงวัดปัดดะกะจิงพลังกะสงีกะทาบาคเล็กกุมกะรูปาบัดนามารกะจิงperคนจงกาหดุmentah mene kalong kumba teli ki briu ki sin yaka ka rupa teli bat kata ka jaka ki khat yaka hadu mentah kini kisni ka wa rupa teli ka yo pat halaga jing sngo meng sngo sarong haga jing sngo khlan bor khlan terpeng ka wa na bajan ka thom bor yaki lom ki tham kala kriang bat lat haga selut jong ki dingba dingsan ki mau ba mau he bakati na phang kat ki bawet hakalentia jongka hakmat jongka omdan bahe omdan baret omdan bakrau omdan batri henry ka salat na phang wat ki mau ram song hakmat jongka ki kelamat li bat ki telun kum ki mau pelan henry habakala poi hasela kala dum ka bot ka start jongka baro kala lingo ngan bat kala sngu ing khong khan habaka yoi baka ngat kalala ban poi ningkong ya kat kani ka ran karem ga ja buram du buram hakmat ka purthai ban job e da ka para la ong ka yo ngan nai im shu la suk ka yap hi kumta ka yam ka ur ka lempat ka len share ya la dia hadu bakan dapat san benta bat kala san teli kisnat la nikiwa kita kiwa ki bapat na ki sansnat jong ka ne ka wa umyo ki long ka dwara ka umtang ka kumarjani ka pas birya bat ka tarasa nadu kata dan ki bakhat ya ka umyo bat dan ru ki bakhat ka yam bat na kata ka jingjob ka ngot kala long ka ba kham halor baro ki nyaw ya ka ba ka kham paunam kham dan buram kham itnat bat kham ipu iping te udkhar ulingkin ru ukhen yaka kum ka belai bat uno la ka kenya ka kriam ungu udam bat uduai upirat haka hadu kini kisngi ukun rilai pos im bat ukun jongkari khat adoloi ukhen bo ombet banjam penjak buram syasiliang jongka klem kangu klem kadam kumba julong ka akwar khasina du endai kisngi bo ombet banya rengkang ne jam yano ru ne ban yat na khmat jongno namar bakalong kanong job bas ngoren parlok kene kalong ka khana tang syapang kini ki artli ki wa kawa umngat bat kawa umyau te ka ka jing sneng bang yo nang ne kalong ka jing sarong ka lej aswa ka jingjat namar phiyo I bakawa umyau kala sarong kala keret bat kala ngomeng yala de hakmat kawa umngan ben ban kala ka barem hakmat kawa umngat bat ka umngat kala long ka nang jam na kata wat ka bible ru ka ai jing hi ka yangi ka keren baka jing sarong hi ka julet haswa jong ka jing yam ane jong ka jing syaran kum ta ngim dai ban long ki basarong ni dai ban long ki basngauret ki batep ya ki ai da ka bangi pet bat bishar nia kum balong kawa umngat belai shibon